Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian ba uwi urang ba brio, ulayo kempang COVID-19 Hariboi District, kabadairu kasian kabaningkong Hariboi, nakaliang jong ka Deputy Commissioner jang ni district ka kong RM Korba, kalanang pencai pet ba susu alor ke jingdon kam ban sim kia ban yada ya ke jing sapriang jong ni kunyang ha office kam jong ka hanong po ka kong RM Kurba gom ka Deputy Commissioner Hariboi District kala pentip ba baro kitu ki ba ya kendo bat utai rong ba kentup ki bahayang sam jong u la dep an pha test bat kat kum ka kai phot baro kilong negative bat kemshim la shakta ha ketika klam COVID-19 kum balangan utai rong ba klai thu ru ba ka jing sedang uni kunyang jingpang kadai nak kisnong samlem bat kisnong bamarjan bakun thukru ya ko nget rong perkong bat quinine lapen bena baki dei kum ki containment zone baki pat ba ki ham ban shong halaki yeng sem ban shimi ki jingeda ban lan na ka jingpur kani ka khlam COVID-19 ini la kes ka kawan ringkat bat na kana tenam yengi ban caught by surprise kum om kharing. So right now kumbalong mentahi ni la declare ka tu ka jaga epicenter ka dei samlem but like kilometer na ka epicenter kata kamat ki ka cover la ne ka kentup ya southly kishnong kata ka samlem umien kani ka rong par kong but ka puneng tikini southly kishnong mentah kadan hapadeng ka containment zone te kabamot ba ki nong shong ha ka kishnong kin hap shong halala ki ye na marhaga ni rapor mentang ni hap ban le ka contact tracing te kumno i ni ilang ba iyo e ka to virus kumno sheno yo kumdo eno hakini ki sa kishnong hi hap liwat man la ka thriu yen mo yo ki yo kumno i to i mama te hakabe te kata kan ni ka contact tracing team jani ka la ya but kan sempor hi ka tu ni namar ki long yang ki bon tang ha samlem ru ki dan ars patli yang ki dan re pa yang dan basis pa yang so kan sempor ini bangin la ban yo kata jing rung man na ki so kat kum ka berpiatip hi ka containment period kalong khat saus ni te hadu arterik kini kisnong kin yo ban ni ban dek chela ceka but kumba piatip hi namar ba ngihab benek test yang itu brim and kata test ni nem tang ni second test but hadin kata ngin sepet namar ba kat kumajing ong ki ong kelak bende ka false alarm ru da gadis confirmation test kadi mentang ni dan bokan de kumbaki ong tela da ngadin tat magila alat na kanai gajeng ma kata hi ketika mikermen ya kata ka wei te kumbaki tip hi te masa ka wei ru namar ba kini ki dan kumba ada laispa ngot ki nong shong ki bremo population ha itu sausna but ki kendon ki bangi ong ki bamde banle kalong ba kitu hi ki kendon bala ju akran social distancing ke ba hapo containment zone kada yang report iwe breu nang tab de kini kitu ki ju hi ba ong hand hygiene kata bang safety man nakapor ba pikta ikmat lane hakapor ba pibam lane piban balik shabat kini baru kai kide ban kit kia ba bat sakawiru ka komjer ho jampi nang ta pede bat kawiru kemde ban sha ino no ba banabar shnong ban rumah po shnong nama bandungin saklumar ke jingkhen jani namangi yo jingkhen badan ahaja lai spa kandai ngot kibri hajni sau shnong hapo ki sau spa yang sau spa kandai lagi yang telada wan no dekibe temat kan kelumar ke jingkhen ke joni te nang tarangi ong iki nong penyak shnong sngo ba wat sya no ban one national man buhai shnong jongpi hakini ki pot sakwe pede kalong ba ka bangi ka kam bangi le na kalong district inta kalong kat kum gajing betha sarkar kalong ba haborok we ga state hi mentang le kene individualized training kata individualized training kata kalong ba ka jing thui kalong ba man la ka klieng
ngin hab bandung ban ai jing hikai halor gitu kilai benta ngi de bandung iwe piwe klieng te ya kata menta ki na blok kila awat ya gitu ki bre ki ban long ki master trainer na ki master trainer kin hikai pada sai ki field worker bat kum ta ter knang ba kan kam ni yo ban pendep no kampla po ba ai ni kalong arte yo ngin persang mendep arte yo te kata hingin mila pia ki group ke di bendan brio na medical team di bendan na kalian ke block root bat na ki we ru na leng snong na ki self help group na marangi bon ma ki self help group hangni apo Ribhoi district ni ki member jong self help group jong ni kidan kumpapalat apho haja tingi kermen ba da ka jinga rap lang jong baro na kaleng snong bat ki self help group bat ki field worker jong ni na ki help bat na ka ICDS project nang ta na block nila ban ban na po PHE nila ban lek keleng ki snong ban ai jing kai kan thup ru yakin no hikai ma ki bon ki no hikai ki ba dan ha ki snong ba kai pe tingin form ki ni menta kelas tang ban le ki la ada ke training nang tu ba den ki ni man na ki yang ban ai jing hikai siphang kan ni ka ki kendon ban yada nama kendon ban yada bat ban im hat pedeng COVID-19 te sakata we ka bakhadu kalong ba kuma piat tip hi ngi ka district ngi kalong bon kinong ram te ha ka be de bat kata nga shukwa ban ong khinget ikinong ram ba kitu ki ba khai jhor ki ba khai ki so ki pai jong gan ni ka district ngi som bha ba ken ya pentip ye ki rang ba snong ki jong phi namar kom bang yo khobor ki don ki bala ai ngi video ba ki don ka jing ya load unload men ya ki mar ki mata kum ki sing ki jhor ki sotron te lada long kom ni ka penwan ra ya ka jing bam ya so jing mat lada phim ya thu lupa ya ki rang ba snong ki eki kali ki eki takinong khayi ban wan na bar ki ban wan kit ikama jong pi snong semua bahagi nong rep baro ban pentip lupa ya ki rang ba snong ki jong pi ba menta kami kin sawan kini kali kan bila ada pila pentip lupa num dan kan no jing solusi ba ta ka kam ka jing dia thi jong pi kan no ka bayat be namar ba menta hi ka dan ka curfew man khandai beje lada kawan ka kali ngitip badan ru bangila ai pas kitu kan ki ka ban kit ma and kini kali shek wan hin prabeje sheneng dala kalong ka idea kalong ba unda ki brio baro ki apo ki yang ki ya ni kali he ban kit ki ma khna ban penthut ka ya ki yang jong ki pai ba te ki pai ba kin so thua ba kam kim dei ban tiang ban chep tiang tang ba ki de ban pentip ba de ya ki rang ba snong no penya snong ki volunteer snong knang ba kan ya be kata ba kan dan no no jing snong ni hap deng ki nong snong ba ki nong wan thiet wan kit ka man na ba tang ka ni ku bless you